Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Omla bantim manu bakla ha ka jingjia sha timra thuk thuk iwi khuna school jong kasin Edmund High Secondary ha ka Porsche po san minute kat kum bala pau na ka CCTV camera. Katay ka jingjia kalapan parnyang kriyat ignong net nong wan ki baya lenti ya ka balajia ha surok Don Bosco Square mar persya phalor ka Anton Hall ba Don Bosco Technical School. Hapleng jong ka jingjia be akam ki pat ba kawe ka thuk thuk kalarat yu te ukhna school kat ba udang temu banjam shishiliang ka surong kansan kawe ka thuk thuk kalarat ya ute ukhna. Shushu katay ka jingjia ka balajia na kaliang ki pat ba ki baya lenti gila ay jingjia rapan penpoi sya hospital. Haba pet benya ha ka video bala sapyang pat ba ya ka shiliang surok kabadang don ka jingtheng kali shiliang pat ka duna ka theng kali hakum ka te ka po la jia kansan ka tinra kali bat benta ka jingkali manu badon jingbakla bat manu bade ban fikir latip shai ba ki jaka ne jaka pat ba ki kali kimde ban penher palan khamtam ha ki jaka puli.